To phi pynithuh kyrteng jong phi? Ai pyrtuit jong nga u to Ithuh Bha Sumer. Hooid. Phi mynta phi wan hangne ha ban peit ïa kane ka film pyrda u scope ka long kumno? Kane ka film na ai man ka film u ïohsuk hi te kyrpad sha phi ki paidbah u wan peit phi wan sakhi phi da ki khmat jong phi ïoh ïoh phi kamon man kane ka film kamon rukom ak kamon rukom la li peit da ki khmat jong phi ïoh ïoh phi ïoh sakhi phi ïa ite ïohsuk jong kane ka film. Phi dei nongrwai, la katno tylli jingrwai ba phi la rwai? Ki jingrwai da bun hi rwai kam katu ka film Joh Khei ko dang dep release ki dang ni. Da mete kam ki chithi. Da bun hi ki jingrwai. Jingim la klet mo jingim. Oh jingim. Sa ka bi jingim. Haba jingim, to rwai ban nga khyndiat. Haba jingim. Nga la ïoh ma. Na phi ba i. Sa shisien pat. Ym don dawai. Kata la man ka jingrwai ko sñiaw suk ha. Ngai jan phi paidbah da sñiaw phi kam ong da slem. Sñiaw phi te sur. Jingrwai covid, por blei covid. Te phi dang don jingrwai thymmai mynta? Kata te em ne ki jingrwai thymmai. Ïoh luti ne ni chakhmat te boi dang em. Dei jingsupport jong phi ki paidbah kam ong dang im mynsiem ko i kam ki nongrwai ïoh nang pynmih chuh chuh i ki jingrwai ki pher pher. Phi ba ithuh phi mynta phi la dep jingpule ne? Kata nga mem ne la pura kam ong da pyrchang khih kat ba ïoh. Da pyrchang. Sa ba shnong ne sa sha Jowai? Kata da sa sha Jowai ban. Te sngewtynnat ba phi nang pyndonkam hok ïa ka jingrwai. Te shu ïathuh ïa ngi kumno phi nang ban rwai? Mano ba hikai rwai phi? Nyngkong hi tip u rwai to dei u ap ïa ki sur kam ong nyngkong jong u Ramsiang, u Ramsiang man wi na kam ong u im mynsiem u pynman ïa nga ïa u nang continue nang pyrchang jong u kam ong ïa u rwai. U pynman ko nga u sñiaw suk le kam ong lyngba i sur jong u. Te naduh nang khian hi da sñiaw suk hi ka, kam ong da sñiaw suk hi rwai. Da em hi kata ka mynsiem u wa thrang ïa u shisien ka sngi man da u tip ki bru. Te kane ka film Joh Khei kin pyni ha Jowai, phi ïoh jingtip lano pyni? Kata te, ïoh 1 tarik. 1 tarik, 1 tarik trai. Te phi leit peit biang ïa kane film ha Jowai? Te da hap lai peit hi lem kala. Hap lai peit. Ka jingkyrpad ïa ki paidbah. Ka jingkyrpad hi ka wi man nga toh ba kyrpad ïa phi ki paidbah baroh ba Mynta em kam kine ki film, kine toh ki film yong i kam ki film Pnar. Yong i ki Khasi Pnar. Te kyrpad ïa phi ki paidbah baroh wa wan support wan kyrchan. Khnang wa ki actor actress ne ki nongrwai ïoh u nang ïoh mynsiem chuh chuh ki khamtam ïa ki nongpynmih film. Ïoh nang ïoh mynsiem chuh chuh ki u pynmih ïa chibun tylli ki film. Te dei te dan hi ki tin. Te i khublei. Choi pynkut namar ka film Joh Khei ka dei ka film ka paidbah ka aji kyrchan ba ha Jowai bad ha Shillong ruh. Darai. Shuwa ban ïohsngew khyndiat ka jingsur bang ha ka sur darai. Phi ong rai ma phi ma? Ka rai. Oh, ka rai ma? Khyndiat khyndiat. Hapa darai ïa nom bym kylla. Na nga da lut i wa tip o ïa pha. Khyndiat ai biang. Li la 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 la. Ah, la klet. La klet ma. To, sngewtynnat ba phi nang pyndonkam ïa ka hok, ïa ka sap jong phi. Ngin nang ïoh shuh shuh ki nongrwai, nangne na Jowai ruh. Khublei shibun. To, khublei.